Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 25 tarik u bnai Jylliew 2021, ka seng Mawkhan Pasir ka la leit ban ujor ejahar sha ki pulit jong ka Mawngap Police Station ba ha ka 15 tarik u bnai Jylliew 2021 ka la don ka jingshah pynjulor ïa u mawpud ba la thung da katai ka seng ha u lum jingthang briew bad la thung da uwei pat u mawpud da ka Balang Katholik uba don ïa ka jingthoh LBCM, kaba mut Lum Balang Katholik Mawkhan. Katkum ka ejahar ba la soi da u President u Bah S Nongrum, ka seng Khasi ka la kam ba shuwa ban ujor sha ki pulit ka la pyntip shuwa sha ki bor shnong ba kin tuklar ïa katai ka jingjia, hynrei ka bor shnong kam shym la shim khia. Kham hadien kata, ha ka 29 tarik u bnai Jylliew 2021, ka seng Khasi Mawkhan Pasir ka la thoh sha u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District ban kyrpad ïa ki pulit ba kin register case halor ka jingshah rat jong ki mawpud ha lum jingthang jong ka seng Khasi Mawkhan Pasir. Ïa kane ka jingthoh sha u SP ruh la soi da u President jong ka seng Khasi Mawkhan Pasir, u Bah Sherbor Nongrum. Ha kane ka jingthoh sha u SP, u President ka seng u la kyrpad ba un register case ïa kane ka jingjia. La ïoh jingtip ba ka seng Khasi ka la pyntip ruh sha u Lat ka Jylla u Satya Pal Malik, ha kaba la ong ba u Lat ka Jylla u la thoh sha u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad Kongkal Sangma ba un tuklar halor katei ka jingjia kaba la jia ha Mawkhan Pasir. Mynta ka sngi pat, ka 8 tarik u bnai Naitung 2021, u BDO jong ka Mylliem C&RD Block u la wan ban jurip ïa kane ka jaka bad u la ïoh ruh ban ïakren bad ki nongïalam jong ka seng Khasi, ki nongïalam jong ka Balang Katholik bad kumjuh ruh bad ki nongïalam jong ka shnong Mawkhan Pasir. Hadien ka jingwan jurip jong u BDO, ka Batesi TV ka la pyrshang ban ïakren bad ki nongïalam jong ka seng Khasi, kumjuh ruh bad ki nongïalam jong ka Balang Katholik, hynrei ki la kyntait ban ïakren. Kumta la ïoh ban ïakren bad u Secretary jong ka shnong Mawkhan, u Bah Kingshon Kharpuri, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Rangbah Shnong u Bah Teilang Nongkhlaw. U Secretary Shnong u la ong ba ka jaka ba ka seng Khasi ka pynïeng mawpud ka dei ka jaka kaba dang hap ha u lum jingtep jong ka Balang Katholik, kumta ka Balang Katholik ka la leit ban rat noh ïa ki. U la ong ba haduh mynta ka bor shnong kam pat ai jaka ïa ka seng Khasi Mawkhan, namar ba ka jingïakren ban ai jaka ïa ki ka dang ïaid, hynrei kim lah shuh ban ap bad ki la leit ban thung mawpud hi. Bad hadien ba la mih ka jingrat mawpud, kim shym la treh ban ïapynbeit bad ka shnong ruh, bad ki la leit beit beit sha ka aiñ. Kumta kumba ka long mynta, ki dang ap ïa ka rai jong ki bor ba halor. Ki dei jaka. Te instead of that, ki pan kylla na ka shnong kein. Ki pan kylla na ka shnong ban ai jaka tang. Te this is make confuse mo. Kumno ki trai jaka kiba la kam ba ka dei ka trai, ki dang pan kylla tang na ka shnong. So, jadi sha ïa ka point ba u la thoh. La thoh. Mynta phi ong ni dei u lum step jong ka step jong shnong. Te mynta kumno phi distinguish pat ha ïa ka jong ki Balang Katholik? Ki seng Khasi ki kam ïa u tei jong ngi ke. Ïa u tei sini. Kam nadun na tei ni. Nadun tei ni. Kine la ong na beit kine. Ki kane ki kheiñ beit ka dei jong ki. Don balang ma. Don balang. Dei katba ïa ka bor ban tep ngi la ai da ka shnong. Ngi long compulsory de. Te hang utei ba lo adum ha. Utei ba tep ha. Te ki don kiba shna lum kumto. Ki don ki leh kumne. Tang ba kawei ni. Kawei ruh ni sa ka na. Ni ki ka ba ni ka ni ka ni ka ka ni. Ha? Ka ba dang lai. Ki ïeh na ïa ka balang thrik dei tang une ba la dep tep. Barim. Oh, barim ba sih ma ki te. Ki sih nangne kumto, kumto, kumto. Shatai. Shatai. Nangne shatai. Shatai ba. Nangne shatai ka mut shathie sharum. Shathie ki sih. Long ki sih. Ki noh lait lait ki. Namar ka por ba ki wan la burom hi la. Te mynta jong ba ka balang thrik pat ki ong ha ei ka. Ha? Ka dei ka tu, ka jong lum balang. Kan dei ngi tang na tu, tu, tu line tu, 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 tu. Nangne shatai ba. Ki kam nangne shatai ba. Ki kam mas teng. Ki la dang ma pur. Ka mut kane shet rep ki briew. Ki rep ki balang te. Rep ki balang. Katu ka dei ba ki. Utu sa ki sih. Ki sih hangta ka por. Ki sih ne jong ki. Ki pynpra u nok ki wan sih. Ki wan sih sih jong ki, ki sih na ngi buh na balang. Te ngi sih jong jong. Long ngi lei ngim dei ban sih, tangba hynrei la don pau lang. La don. Mut ki kam kine ka thang ba khait. Jong balang ba hai. Jong balang ni. Ni line. Uni line shane ka mut jong ni. Kane ka sita ka jong ni. Sat ni state. Ane tu footpath, footpath shnong, footpath shnong dah. Lada kim kam ne shane, mut kam da kam ne dei ki kam. Ïa kane ba dang lang, dang lang, ïa kane ba dei jong shnong. Dei kane la dei. Seng Khasi ki la wan sih jubor ïa u Mawpud ha ka jaka jong ka balang Katholik kaba la ai hi da ka shnong Mawkhan Pasir. Te kane ka kam ka dang sah ha ka shnong kaba ngi la ïakren, ngi la ïapynbeit bad kaba dang sah kut bad ban pynbeit ïa kane ka kam ka dang sah kut hi bad ka dang sah hi bad u Syiem ka Hima Mylliem. Hynrei ma ki kim lah shuh ban ap ïa kata, ki la wan sih ïa u Mawpud ha ka jaka jong ka balang. Ka jingrat ïa u Mawpud ka long kumne namar ba ka Seng Khasi ka la wan sih jubor ha ka jaka jong ka balang. Te ka balang katta ka la ïai ap mynta haduh la kumba la don saw bnai, san bnai. Haduh kane ka por kaba mynta. Ba ïa kane ka kam ym shym la lah ban pynbeit, te ka balang kam lah shah shuh ïa kane, la sei noh ïa kine ki maw kiba ka Seng Khasi ka la wan sih ha ka jaka jong ka balang. Ka jingthoh kaba ma ki ki ai sha ka shnong ban wad ïa kito ki briew ba sei ïa ka, ïa u Mawpud. Te ka shnong ka la pyntip ba la sei ïa u Mawpud da ka balang Katholik Mawkhan Pasir bad Mawrashe. Bad ngi la ong ïa ki ruh ïa kine ki Seng Khasi sngewbha ïakren ïasuk bad ka balang. Hynrei kim shym la ngeit ïa kata. Kim shym la kohnguh ïa kata ruh. Ki la ai man da ka FIR sha ki bor jong ka aiñ. Hynrei na ka liang ka balang ka khlem leh kano kano kam ban ong ban thombor ïa ka Seng Khasi. Kam don kano kano. Kam don ka jingbyrngem, kam don ka jingïashoh, ym don ei ei na ka liang ka shnong. Ngi lap na ka liang ka shnong. Ngim ïohsngew ei ei ka ban don ka ktien ka ban ïa byrngem, ka ban ïashoh ïadat, ka ban ïa mai ïa tu. Ym don ei ei kum kita ki, kane ka long tang ka ktien kaba ki shu pynpaw ban pynjah burom ïa ka shnong. Kaba ki thoh ki ong ba ka don ka jingbyrngem kane ta, hynrei em, ym don ei ei. Ka long tang ban pynjah burom ïa ka shnong. Ki la leh ïa kane. Te na ka liang jong ka shnong ngi la khot ïa ki la kumba arsien laisien ban ïa pynbeit ïa kane, ban wanrah noh tang ka jingsuh jingmut lang tang ha shnong ba kan nai leit shabar. Kan ym mih na shnong, ngin pynbeit tang shnong, hynrei ma ki kim treh. Ngi ong ïa ki sngewbha sei noh ïa u Mawpud seh ba phi la wan sih ha ka balang, jaka jong ka shnong bad jong ka balang. Bad ngin ïa pynbeit biang ïa kane, bad phi lah ban ïoh ïa kane ka jaka ba phi pan namar phi dei ki briew nangne. Hynrei kata ki ong em, ngim sei shuh. Ki ong beit kumta. Kim don jaka ei ei ban, kim don hok ei ban kam kine ki jaka la na ka kam, na ka jaka jong ka shnong kim don hok. Ma ki, ki la thoh ka application na ka shnong ba ki kwah ban ïoh jaka thang briew ne, kyrpad ban ïoh jaka thang briew ne. Te kumno ma ki, haba ki kyrpad. Ka pawsa kine ka shnong, ka jaka ka dei jong ka shnong. Ma ki thoh ka shnong. Ngi kwah ban pan ka jaka ban long, ban pynlong jaka thang briew hangne ha u lum jingtep briew jong ka shnong. Katba ka kam ngi dang ïa, ngi dang ïa kren pynbeit ne ki la wan sih ban da ba pun. Kata ka ba pyn. Ka dei ma ki kiba pynlong haduh kat kane. Ka dei na ka liang ka shnong ngi la ïa suki. Ngi la ïa slok ïa bad ki. Ba kin weng Mawpud ngin ïa pynbeit kine ka kam. Ka balang ruh ka la ïa slok ïa ki. Ba phi wan sih ha ka jaka jong balang. Kim tip tang ïa kaei kaei ba dei u lum jong ka shnong hangno, u lum jong ka balang hangno. Kim tip. Ki la shu sih kulmar. Bad ka la pynlong mynta haduh kane. Te ngi ïa mynta hi ïa kane kam ka dang ïaid kumne. Te ngim lah hi ban comments da kumne kumta hi te ngi ap hi ynda la pynbeit ïa da kane ka bor jong ba halor. Oh, he left the fire. What a goal!